megalayapost.news. Ka District Veterinary Officer Kariboy District ka Dr. R. Kharbuli kelapan pau ya kejing songkia halor kejing syak kena maklem nongrim ya ka department badru kejing syak kena mala panjak burom ya wei doktor ka tanat veterinary ha penihan kani kejing percaya ka District Veterinary Officer Kariboy ka Dr. R. Kharbuli ka de hadim mala mi kejing kena maklem nongrim ha ka wei negilap thai khabor persya Dr. Ivan Fankan ubadei doctor in charge jangka veterinary dispensary banihan kani kejing kena persya Dr. Ivan Fankan ka deiru halor kejing syak bat ka wei ka kali kit siar jangka Roilang Animal Welfare Society na Penorsla. Wat kabadi ka society bala itu ada ka office Additional Deputy Commissioner ka Penorsla Civil Subdivision. Kabladon ni kikot kislang ki bala biang ringkat ki health certificate halor ki kamshalan siar sya ka jelah bat ki bala pentip syuaru sya ka department syua bakinwan ra ya ki siar na ki we ki jelah sya ka jelah Meghalaya. Abakren sikilap thai bor ka Dr. Kharbuli kum ka District Veterinary Officer Karibhoi kalong ba gajing kena persya Dr. Ivan ba umju check ne examine ya ki siar ki bawan na syabar bat la syusai daga monajong klem gajing yo jingbet na ka department kalong ka babakala bat ha gajing sya halor ka te gajing sya kena ba klem check ya ki siar kimlong setia kembala kena bat la de ban check ne examine chwa ban ai ya ki counter sign na ka babot ya ki kendon ke SOP ka tanat veterinary halor ka health certificate balawan ra da ka te ka kali ki siar kala batai ru kat kum ke SOP ka kamram doktor ban check ya ki siar bawan na syabar ka jela kalong tang ban pej benia ya ka kwai ka kia ki siar kat kum ka health certificate bakilawan na ka jaka baki wan kit ya ki siar sya kani jela bat hadin kata lada lab baki siar gilong ki bakot bakia kum ki doktor kin chu ai bet ya ka counter sign wan pentikana bagi siar kilong bakot bakia shoban ailat bandrung sya ka jela shishu kala pan paru bakom ka tanat veterinary ka bapet ya kani ka kam kadap da kemensiam jong jing sokia ban syukno klem da tip ya ka jing shisha bat kani ka kata ya ka burom jong doktor ki ba pendep hok ya la ka kamram kumbala banshet da ka department halor ka jing sya keno i Dr. Ivan i betray hapo veterinary dispensary bernihan halor ka jing sign ya ki certificate klem da check ya ki CR di kani kamlong ke besisha hendrai ngihap ban follow ngihap ban boot ya ki kendon ki badon hapo ka SOP ha ka ba ki doktor jong ka veterinary ki hap ban counter sign halor ki health certificate ke ba ki wanra na ka jaka ka ba ki wanra ya ki CR oh shwa bakin ay ka certificate ki doktor ki hap ban check ki CR bat dakat ya kataru ngila ban pin shisha hangni da ka bangin pin efi kini ki doru lakshan ha ka ba ini doktor ila da check ya kisiar kumno namar ba ya kisiar hi ban check iwe pe iwe kamdi ka basok namar ba kapor kan sim te handai ke ke bangin lap hai kisiar ya ki jingpang kisiar ningkong kini ki jinglet panchana jongki lada kisiar ki kamun sien hi ne kisiar gidon ka ki kan jaklia kasam namar kan bun hi ka penhiar lani kindon ki thap nyang jung ki kinlong no kinlong e kya khmat jung ki ru ithu hi ba ki de kisiar ki ba ki bom sat bom plan hrei kat kum kini ki dor bangi i hang ne ki don at ki bun ki dor tingim i bakan don kum kata ke ki ru te doktor ila ay ka ila counter sign halo ka certificate baki ay na po nakata ka state of origin nakajela baki wanra ya kita kisiar hoy bang ay ko ban pensay ka long ka ba don kam na ka banta ba ki brio jong kari ke jela jong hi ken so tho namar lalong ka jing ken no ka ba bapalat mo man ang baulehi kumno doktor batang thiula banlehi ndai jang kani ka don lingba ke SOP ban mangan nang ni ke DBO haba ki bri lawan ban na yu ban pentip kumta ting ila ai da ka order i ba in pet halor kani ka ke jingwan juk ta kisiar ba in check te ka syong kat kum ka SOP jong ka department jungi kumman syong no kila syukno ila sukano kini kidor ngap ila sukano bang maklam cheng ti ki certificate sugidan kini okay ki ong shu sign nei shu sign ndai kini kidor pada check pet kum to pada pet beri ti lada ngi ong baki shu sign klam cheng ti kata kade ke bom shisha oh kini ki brio habaki kidai kidon da ka society ka kerteng ka Roilang Animal Welfare Society ki ladap register hiru ya kani society jongki ban haba haswa bakin wanra ya ki
Layo lot ki ka permission na additional deputy commissioner Penursla civil subdivision ru ban penkit ya kini KCR. Te kini ki brio baki wan komne ti ngila jubatai ya ki baki dei nomor ki doktor jingi kilong ki babun kam ti kimla ban sudan bed hak no kapor baki wan ti ngila batai ya ki baki dei ban pentip shwa. Pentip shwa arsi laisi kadno ka kapor bakin wan khnang ba kan ta KCR ban pen apsa ha siteng lenti dei ba u doktor hapor baki wan udai ban up. Udai ban up khnang ban yo ban check ya KCR ban le ya kabadon kam baro. Meghalaya Post.news